Ka Jaintia National Council kala berngam banyat pajba sha Meghalaya Secretariat lada ka sorkar kam shimla laban ajuba bhapo ka khatsan trik ujumang halor ka jing ujor persya ka environmental impact assessment ka basuba bakalong ka ba bean ka baydey ba ka Shri Siman. Kasengalay tuba ladap IT ka jing ujor formal objection hakalay potrik unay yeyong sya katanat baper ka bakuntub ya ka Meghalaya State Pollution Control Board ka State Environment Impact Assessment Authority Meghalaya bat katanat Minister of Environment, Forest and Climate Change Regional Office ka Badan ha Shillong. Henry to kipat ba ki wapun ku bor ye phi woman pikam kita ki nong sanchar ki yong to kun mo phi wa ka bor ka wa khro chong ha upat ba la de phi la ben phi upat ba ka JNC wamban sega hagani ka election MP daw yala percha ga ya gini ki party khamtam ya ka sarkar MDA ka wa ya khmat da ka NPP ka wa yu roj ya ka sur ka yong ka message ka wa clear pha ichau CM yong woman la ka mu environment minister Uto chimkia ya kani kam hachwa wa ka JNC penman ga ki jingi ki wajor hapo ka sor Shillong kani to ka khubor ka wache nakaliang ka office yung ka Jaintia National Council lang ba yung nga o president yung ka